Shubor nakaslem jong unong san hima. Uba Roy Kupar Sindram ubade u President ka Nyautrep Youth Council Sengkeme ha ka jo kaporu ubade u Chairman ka Komso ha ka arpoi trik uyayong arhajar apusan ulai thu baki dikhat ka seng na Shela area unit bat jatap unit mentagasi ka arpoi trik uyayong arhajar apusan kilayo ban bat yaki saungut kibrio na po yo Shela ka bajengai komba lai kilometer na Khaput Bangladesh. Kidikot kaseng haba kila persyang ban keli bat tokit ban pan kikot kisla naki Henry kaseng kasngotho bat suba na kajubab jong kini kibriu kibawan na Bangladesh na marhashela kadon ka Khaput bat ka Bangladesh. Kaseng kalakali na kini kibriu bakiwan na kila jubab bakiwan pai na Dalia kabade ka Khaput bat ka Bangladesh bat thumu ban let shalong. Kita kibriu kila yathu ru sha kaseng bakiwan kum kinong Shanghai perthai Shadalia Shela. Haba kaseng kalakali benya badon ayu Shadalia Shela bakiwan Shanghai perthai bat kisa syae barok shimit. Kini kisah ngut kimla syu ban ai ka jubab kumta kaseng kala subajur bakidei ki Balawan na Bangladesh. Kabapen lingo ya kaseng kalong bakini barok saungut kidon ya ka Aadhaar ya ka PAN card bat ka Epic card. Na kaliang kidukot kaseng marmar kila aitino hakibor pulit jong kathanat Shela ya kini kisah ngut ki basha suba nong Bangladesh. Na kaliang kaseng lingba uba Roy Kupar Sindram u President ulapun sa USP ka East Khas Hills bakan shimkhia halor kani. Ikhat elongi na kaliang jong kaseng choice ko de ko ki member organization jong ka komso kani kapot kaliban penting upi ba kidkhat ki jongi jong ka choice Shela area unit ba kumju ru na po ka jatap unit mene kasi kilayo obat ya sangut kibre na po yo Shela kemudian kumba lai kilometer na po border Bangladesh Indo-Bangla border. Hakajingi obat ikini gibriu na kaliang jong ki khot jong baseng kila kali perthu iki kila pan iki kot kisla jong ki but andala pan iki kot kisla jong ki ni sothu na kajing kali ikini gibriu ni sothu ikini gibriu ki poi kidon gajing suba ikini gibriu ki buan na po Bangladesh. Nambah kumba kalong hi ka Shela ka Shnong Shela Than Shela itu kedon ya ke border ke Bangladesh. But kini kibriu hakapor bikiwan pai mene step kapor prabji prasteng bikiwan na kawi ka kadong ka bakko ka ba ki ni tip kum ka Dalia ka kawi ni kidong ki bahab apo kedon Shnong Shela ki bedon hajan bat ka put Bangladesh. But hadin bakeli kini kibriu kiwan na kidon kum basangut kini kibriu na keli ki ong ki ba kiwan pai nang tinapo Dalia kimut banwan chani seshlo. Hadin ka jing keli pertu ka jong kidkhot jong kaseng ban keli ba kumnu kini gibriu ki poi seduk ngani ka jakan marka kani ka Dalia ka don Khaput jong Bangladesh kiong ba kiwan kai kum kita kinong ki tourist ti ndala keli pat ki ba kumnu kiwan kai tourist sa Shela na ne don ayu hang ta Dalia bat kisa batnu menin bro shimit hakani ka shnong kini gibriu kim shimla la ban aya ka juba ti kani kala pun subajur yang iba kini gibriu kimdei na po India kini ki suba Bangladeshi Henry kaba pelungo yang ipat kalong ba baro saungut na kini gibriu kidon ya ka Aadhaar kidon ya ka PAN card kidon ru ba kidon ya ki voter ID card ti hadin ngilalap ya kini ki kot kisla bat kawai ru ka bangi hakajing pet jongi ki phone ka jongki ngilap ru ba don ni kini ki badon ya ki phone ki jongki hapo ka mobile phone ka jongki kidon ni ki dur badon ni ki pisa babat ya kapisa Bangladesh. Tekani kalau anak pen subajur yang ni, bakini gibriu laki day ni kimday kinong India. Ti nakaliang jong kidukot na paseng mga himene nglafuni SP jong ka East Khas Hills ban shimkhia by day pagning kam ban nakaliang jong SP ulapha ru yo SDPO jong ka Sora subdivision ban led hapo Shela PS. Nama ban nakaliang jong kidukot na paseng hadin mangila kali perthu kila pen kikot kisla ngila aitino akibor pulit te kumba kalong himenta kajing kren bat u SDPO mentan ru ong bakini gibriu kidang don hapo Shela police station tat hanu kini khlepmat bat nakaliang dong ki police kidang bat verify bat ki beriu ki badan hapo Assam bat ki bor pulit ki badan hapo Assam ban verify ya ka identity ke jong kini gibriu laki day ni kim day shisha nang ni napo napo naga rek kaba pen smokia ini kalong kan u Union Home Minister Amit Shah ka arpenyu trip jong benai mentau benai April kadang maklah ku ini ki program lo ong ba ka jingrung jong gibriu napo Bangladesh kamtam napo West Bengal ka along Shabapalan ndai tang bakirung
Ndre ula kentho ru wat ya ka sarkar West Bengal man ong ba kadon gawi ke district apo West Bengal kan 24 North Parganas district ong baki kinong Bangladesh ki rong sapo not 24 North Parganas district but ki yo ye ki kot kisla nadu adhar nadu kapankat wat ye ki epic card ki yo na kanika district temdei nang kata ngiyo pi kumban chupan kan mau pi ka case ka ba mi menta ka singi report apo Shillong Times ya ka case ka bala investigate da way ni ki probationary IPS ashupan kilap ya ka nexus lani kata criminal network ka bakhlan hadu kata ber ko India ka mut bakini gibriyo kirong sa po India kila yo alpa wat ya ki kot kisla ki jong kigo tikani ka pelong yang iba bangin smoking ba kini gibriyo shwa bakin rong sa po India kila yo alpa ya ki kot kisla namar ba larang ipha ya ki khot jong i shakeleng ki jaka ban let ban pet ya ki kot kisla jong ki bolong doubtful kini gibriyo laki one tray laki one le business hukum ta ter ngilap baki don be ya ka pankat ki don be ya ka adhar card lada kim don ki epek ru kini ki atli ki kot ki don be ndre ka jing shisha ngitep ba kini ki kot le ki long ki besuk ban yo adu kata but da ka jing kren jong Union Home Minister Amit Shah le ban ong bakan don ka district ha ka we ni ki state apor India ka bala ban aikot lane ban snakot wat ya ka epek ru ya kini ki illegal Bangladeshi le kanang pen perkat yang i bahadu kat nu kani kan network kelah-kelahnya du kata-kata tilada nakaliang jong kaseng nakaliang jong i kum kaseng HYC kum jur nak komso ngi kwa ban kentu ya ka sarkar ka jong ba pihak ban le ban shimkhya ban yekran ba kibor badai pet la kalong bat ka union government la kalong bat kibor ki border security force bat kiwi ban petikna ba ka jingrung jingmi jong kibriyo ya ka bangila kren la ka por kamde ban so tindak liang jong kaseng ni shim lamba kani khabar bat ni la tho ro ajing sha show chief minister ban ong ngini kendo nak liang jong komso bani kendo bad u bani kren abedi ki an ki bakum ka kenhon ni la dawa ban pen klan la ne ban te la kame kani ke jingrung jingmi jong kibri ki manaba bat ke kawiru ko lamba ka sarkar la ni ki bor pulit kimdi ban shu nget tang bakini gibriyo ki pen i gitu ki adhar la ne ki pen i kapan ka makum bala lap hi de jing shisha bala le ka investigation do da police department ni tam nang tin por ribu lalap ba kini gibriyo ki la ban pen i ki kot ki jongki reha bakat do hi ki bor pulit ki hab ban le ka investigation ka jongki kumba kalong menta ya kani ka case ka bagi dkhat jongi ki yo hang te po shela ha bakli ki dkhat jongi kini gibriyo ki ong ba ki wan kai kum ki torres Rei haka investigation ke bau pulit ule pat yaki mentan haka jeng keli ke jong ki bor pulit ya kini ki saungut ki brio ki ong bang iwan sim dawai na nigrams dawan sim dawai na nigrams sana ki yo thia apo lenti utau driver ule bu yaki sha po shala kumnu kala banlong ba ka nigrams ka don shani sha shalong ka shela ka don shathi sha po sha khaput bangla ana kim tep ba kumnu ki poi sha po dalia te ka niru ka pen subajur ba ka don AA shalendet ka adon kata ka network ka bakhlan ma jong gini gibrio ban kumnu ban infiltrate dan ban rung sha ni ka jela ka jongi ti nakaliang do kaseng ngila ya kren bagi bor pulit bagi dei ban shimkhya ya ni kam ban investigate ban lap ya ka jing shisha hoi kila ban wan ra ki kot kisla ki babon rengi ni kwa ban ong pat ya ka sarkar ka jongi ba ka sarkar kha ban shimkhya bai dei bakani influx ngimtep ni so thu ba ka jingja hapo Bangladesh le kumba kalong manta kalong bol tai la du kata bakini gibriu ki kwa ban kiu shani shapo jela Meghalaya ba kila urban led shakiwi pat ki jela bat ka ba iting du kalong ba kini gibriu lada kimrung nang ni nang yiru kirung lomba kiwi ki jela nda kila yo ya ki kwat kisla kisawan pat ban buhai shnong hakani ka jela ka jong ti abai dei bakani kadingwan buhay snong jong kini gibriyo ki bangim tep laki day ni kim day shisha kita kinong India nakaliang do kaseng kentu ya kasorka bakahap ban perkhat kerki ya kanin kam nakaliang jong ka seng harengkat baka komsu ngila bu ya ka jingtho Ahmad jong chief minister nakapor sa kapor mental ajan arsnam ngipan ya ka ngipan ya ka appointment bu chief minister bani kren ya ka MRSSE amendment bill aja arpo ngidang itang mentang kasngi bau chief deputy chief minister ong bakan sadon kata ka meeting jong ka MRSSE banyak perkhat halor ka MRSSE amendment bill nilaning ya up ya kani sisnem arsnem laisnem ladang imla ban sim ginu gilat kelenting iting ba nginom la ban khanglat ya ka jingrung kerthap jong kibriyo bat ka kumba ong
MP jong katura mane kasngi na menin nga i statement ga jong mauru ong ba kaju hi ka bagi nga smo bala dang imla bante la kam nya ka jing buhay snong kham tam me jong kibrion po Bangladesh kala bonwan ra ka jing kata ka bakraw yangi ki try mulo tenak lang jong kasing ngi kentu ya ki bor pulit ngi kentu ya ka sorkar bakat simkhya bai dei bakani kamba kani ka jingrung jingmi jung kibri kham tam ya na po boda de ban khang la chisnam namar kat kum ka jing tip ko jongi kat kum ki jing jing tip jung kibri ni ki ong ba ka jingrung jung kibri na wat tang na ka than sela ngam on we tang na ka than sela kolong ba la jan man ka singi kibri na po bangla ki rung shene she po india hot kum ka seng kum ki khot nyimla ban apsa surok apsa ganta dekade ka kamram jong ki bor ki badai pet ban penti kana ba ka influx lani ka immigration kini ki illegal infiltrators kim de bandrum ka chani machala ka choni nakaliang jo kaseng bat ka hak kum ka komsu hi ngin sa shim ki we kila kelenti ba ngiru ngin nom shushong ngin nom shu up batang sarkar kan le ke ibade le ka komsu nang ni ahmad kan ka ngidang shong perkhat ba kai ki kamram ki bangi ngile na mangila yo jingtem bawa haslong ru labun ki jaka kiba kini ki illegal Bangladeshi kila wan bandrum bat ban shongshnong ban tre ban kata mde tang po shlong hak dobun ki jaka la kalong Garu Hills la kalong ha po Giant Hills ko kumta terte tenaklang jo komsuru nin sa shim mi kila kelenti ban khnra ya kini gibrio ban penti kena ba kini ki illegal Bangladeshi kemde ban yo jakasa kemde ban yo ban shong ban sa ban tre ban kata hang ni po kajala ka chongi te kata ka ka jing wan ga chongi ban ai ko briefing ta